Nga shu shongkai, phi pat, phi wan ai kumne? Nga wan thied jingthied clean room. Shongkai shwa ne, ne phi kyrkieh ne? Em, ngam pat kyrkieh ne. Te shongkai. Te kumno mynta phi la kham khlaiñ ne? Hooid, nga la kham biang hi mynta. Kumno phim ju wan kai shuh hi jong ngi pat? Nga wan hi tang ba long mynta ba dang kham bun kam hi te. Kumta hi. Te phi leit klas phi em man ka sngi te? Hooid, te phi pat. Lano phin wan klas noh pat? Nga te ngan sa wan noh hi namar ba nga la kham jam mynta te. Ka biang hi, dei ban shu pep klas sah te. Hooid, nga la pep la katno phew la jan don shi taïew. Oh, Sara Bitiam. Mynne miet em, baroh shi miet nga phohsniew ïa phi. Ngam nang ïohthiah ïoh dem shuh. Kumta seh. Phi phohsniew kumno? Ni ka jingphohsniew lei te kaba sngewtynnat bad kaba sngewthiang shaba palat. Tang ba ban batai ruh ngam sngewdang ban batai. To batai khyndiat khyndiat. Peit, ha kata ka jingphohsniew em, ka long kumne. Don kawei re ka jaka kaba itynnat bha bad kaba kynjah ruh kata. Bad ha kata ka jaka em, don tang nga bad phi. Bad ka jingkmen ha kata ka jaka em, wat la ngi don tang arngut ruh em, ngam nang shuh ban batai. Ki don ki syntiew, ki don ki, ani, sa tang ka jingphohsniew hi. Bad kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ha kata ka por ba ngam poi pyrkhat bad phi, phi wan duh ïeit ïa nga. Shisha seh. Hooid, ha jingphohsniew te ka long shisha kumta. Tang ba ngam tip ha real pat ka lah ne em ban long kumta. Ani, jingsngewtynnat, balei phi phohsniew kumta? Dei ban ïakynduh shuh, ta ka daw sa phohsniew lyngbir kumta. Em, ym dei phi ba nga phohsniew lyngbir. Hynrei dei ba nga phohsniew ka lawei jong nga bad phi hi trai. Trai ka lah ban long kumta? Nga lei ngam tip, namar nga la dep phohsniew lypa te. Nga shong sa phi kein, phi lah ne em ban pynlong kumta. Tang itai jingphohsniew jong phi, ka lah seh ban urlong. Hooid, nga shong sa phi kein ban pynshong nongrim halor kata ka jingphohsniew jong nga. Skhem, ngam lah ban pynshong nongrim ïa kata ka jingphohsniew jong phi. Ym lei lei, ynda phi la poi sha ïing, sa shong pyrkhat jai marwei. Hangta phin sa sngewthuh ïa kata ka jingphohsniew jong nga. Ki thew shaei bad ki mut shaei. To kata Sara, ngan ïaid noh. Ngan ïaid, phin sa pyrkhat bha mynta mo. Hooid ta. Bye ta. Sa nang leit phi mo. Hooid ta. Ngam lah sngewthuh, u mut shuh skhem. Hello, oi. Hano phi don? Ka don hangne khmat. Balei phi kham ap lang ïa nga? Oh, te seh ngan mut ba phi la poi ïing te. Haba nga dang don shadien ruh, shisha phi dei ban ap lang em. Dep shano te. To wan seh shane, wan shaw ïa nga, nga sngewkieng ha ta ka khlieh te. Phi la poi mareh ban? Nga dang ïaid shane shadien hi, wan kham hangne khmat nga don. Okay, to, ma to, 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 ma. Ha, to, to. To. Sngewlong kumno, sngewkieng biang khlieh na? Ani phi la wan seh, haba nga shu kren kai ruh. Kumta. Sdang nang mo, kren kai. Nga phah wan khnang ïa phi, nga don ei ei ban ong. To ong noh kein, kaei kaba phi mut ban ong. Phi tip, nga la shoh jingïeit ïa phi naduh ka sngi ba phi ïarap ïa nga. Phi shoh jingïeit ïa nga tang namar ba nga ïarap ïa phi kein. Em, dei kumta. Naduh ki sngi nyngkong ba nga ïakynduh ïa phi, nga la don feelings. Kumta seh. Hooid, ne phim kwah ki jingphohsniew jong phi ba kin urlong? Ka mut phi la sngewthuh kein ïa ki jingphohsniew jong nga ki thew shaei. Te phi la ai por ïa nga ban pyrkhat, nga la sngewthuh hi kein. Hooid, nga ruh nga tang shu peit ïa ki khmat jong phi. Ki la ïathuh shai ba phi ïeit ïa nga. Tang ba Sara, tang kawei nga kwah ban ïathuh ba nga dei na ka longïing longsem kaba duk. Bad tang kawei hi ba nga tieng, ïoh lehse ki khmat jong phi kin ym neh tang ha nga, ki dang thap pat shawei. Skhem, ngam long kum ki thap balieh, ki ban her na uwei u syntiew sha uwei pat. Hooid, nga sngewtynnat ïa ki kyntien jong phi. Tang ba sa kawei, ïoh lehse i mei i pa jong phi kim sngewtynnat ïa nga namar ba nga dei u khun uba duk. Em, balei phi ong kumta? Haba i mei i pa lei sngewtynnat ha ïa phi, Bad i shu ithuh khana ruh shaphang jong phi. Shisha, ka long kumta? Hooid, wan ngan ïalam ïa phi ha kawei ka jaka ba itynnad bha. Shu duh shaei? Kane ka jaka ba nga shu wan shongkai ma nga. Man ka por nga pyngngad haruh. Hooid, ka itynnad sha kane ka jaka. Ka la ïohi lut te ïa baroh kawei ka sor Shillong. Kane ka jaka ba ki jingphohsniew jong phi ki la urlong mynta. Hooid, nga sngewkmen shisha namar phi la pynurlong ïa ki jingphohsniew jong nga. Lada duk ne riewspah, tang ka jingïeit ba kordor tam ha ka jingim jong nga. Sara, phi dei ka briew kaba sngewthuh. To ri to sumar khop ïa ka jingïeit jong ngi khnang ba kan ïaineh sha lynter ki sngi jingim jong ngi. Bad wat ailad ba ka eriong ne kum saw kin rong noh ïa ka jingïeit jong ngi. Hooid, nga kular ba ngan ïeit ïa phi sha rta jingim jong nga. Bad ngan ym ïehnoh ïa phi lano lano ruh. Nga ruh kumjuh, ngin ïai bat ïa ki kular kiba ngi la ïakhlieh markylliang. Nga la phone papa. Hello papa. Oi, son. Me long kumno shisha? Nga biang hi papa, nga khlaiñ. Phi pat? Nga ruh nga biang hi me shane. Te nga shu kwah kylli tang kata hi me, me. Te nga ruh mynta nga dei don sha ïew. Te nga shu ïa phone bha ban shibit mo khun. Hooid, ta, ta, papa, ta. Ta, ta, kata nga la phone, ta. Ta, ta, pa. Ta. Phone papa. Oh, i khlaiñ ïa? Hooid papa, i khlaiñ. Tangba nga dang kynmaw ïa i pa em, nga sngewsynei namar i don marwei te shnong. Sngewsynei, kata mo, tangba la kynja. Hooid. Skhem ïa, ngin ïa leit noh. Tip se, ngam pat sngewkwah leit te phi. Te ka mut ngin ïa shong sah beit hangne baroh shi miet. Ïa, ngin ïa leit noh, ïa. Sa wan kai lashai te phi lap ha ïing to. Tangba shu lehraiñ pat te. Ni lehraiñ ïa no hi, don tang i mei bad i pa hi. Ïa, ngin ïa leit noh. Ïa ta. Ïa.